yaro utrai te ngasong yo blay ik bar ka bawla le ka jingum ka junga oi ngalong ka bri wa bun kam te kani ka jika jing sha ka bangala de ban hikaya kani ka jaka ka bala don mentala arta yo te hapo ka men sim junga ru ka kentu bangan pelai kani ka video te klang ba piru pin yo lang ya ka jingkur kuma te ni ka jika ka bang man bikai hakani ka por ka jika ka long shapang ka jing pen thamai te namar bun sin ka banga ngai I ba kibriu ki abet anda lawan usem thamai ngan yasuk no pat ki bahi ngasem ko chonga lawan usem thamai ngan dikiat chu lawan usem thamai ngan jaseng no lawan usem thamai ngan ka kam thamai lawan usem thamai te kum ta ter kat kum ka piru pichem ka jing ya lenti ke pi bun sin ba ki abet bau ba nuan usem thamai mo takada wala pelong nga kabangan kern ikan ni ke jing ya kan ni ka ya kan nika message ya ka balashim na ka Matthews kalau nong ka bakat kandai ka dukot ka bakat riu hadu ka ba arpuway mo te hangni ka nika hangni ka lenong ka bakat kandai ka dukot ka bakat riu ngi ka jingja ka ba ja urus pa bat uji sukris ka ba hangni uni urus pa ulawan ban ong uji sukris mo kuno hikai baba nganle ayu mo bangan yo ya ka jingim ko bom jukut amen te uni urus par ulawan mo ban ong ya jisu ngande ayu bangan yo ka jingim bom jukut te ngai iru bon sen haga ni ka jingim ka jingiru wat manga hiru mo te ngong nganle ayu kanang ba uble junga un skobha mo un chem skobha nanga ne don ki bon oru ngale ayu bangan poisha beneng don ki bon kali cingkali nga ngale ayu bon poisha beneng ngale ayu bangan yo ga bom jukut shibon kita ki ke ba ngi jukali hi ka jinga ti jingi kimbalong uni urus pa amen hang dia ba uji sukris jingi ulai so ba kan ba ong ma umo te ong ba uji sukris jingi mo ngan ya kan ba khat pra ula ong ha u ya kan ba mo what's going kan ba khat no ula ong ti ha u bale pambe khat ba bhaya nga don uba bha handre tang uwei uba ublei handre lada memon ban lek bisut shaka jingim shaka taka jingim tu sumare ki hukum bale bo jisu kru jingi ong ikanemo don ula ong ma bale pemi khat ba bha nga don uba bha handre tang uwei uji sukru jingi di baba handre bale bo ong pakani namar bo uji sukru i ka donut jong uni ubriu badon kata ka jing sarong ka bana sapo ka jong u bun sin ki brio ki so sarong tang uni urus pa bun sin ki brio ki so sarong ba ha ka jingim ka jingki ka balong uni urus pa dan ki basno sarong marabo ji sukre jingi wi ka donu ko ju ta ka daw ang kay dan wi ba amen ta ka daw du jisu ang kay umma ba ban subarkum ti ulang hau kin yakino wala ka di yakino amen ujisu ula ong men am penyap men am klim men am tu men am sakilam ler bakat kendai burom yalau pa bela ka kemi pan men ie jalau parmarjan kumba ie jelade amen te hangane tau samla ula ong yau ya kita paro ngala sumar na mendang kena dan ayupat bangadang duna amen dan ayupat bangadang duna ngahi ha ka jingim ka jonga ngadang datang kum ka brio ngadang datang kum ka khandau ngadon yak lo ka jong ka jing terkhong ka jing duna ka jing junga haddo ka bakut ka junga bada ka jing ya ka junga hi nganam la ban kot kata ka thong ka bo blei ubo lem da dei da ka jing ai ka jing blei ba ka por ka banganga hap ha ka jing im ka junga lem da dei ka jing ai ka jing blei nganam la ban kot mar don uir bahok don redailing bada ka jinga e ka jublay dan bunsin kumbaw ni urus pa ang ikini parong al deble lon bunsin ay ka jinga lenti ka jinga don ki briu ki susarong hakaspa ka baki don ki briu ki susarong hakakardan ka baki don ki briu ki susarong hakajing phabriu ka ba ublay thawiki don ki susarong hakajinang ka jing start don ki susarong haka nika ese haga ni ka jingyo ka jingkot ka jingkhia don ki bri ku susarong baki game jupang te kata kadaw ki susarong ya kataru
mo ke kemchem ai burom shoblei dah ki bon rupam ka banga ngai I don ki bri ki so sarong henry ke banga nga pa bangan ong pat kat bangi dang im hasla jene ka kendau wala dang I don makanaru ya ka tu ka benta ka bangi ngile mo don ka kap ka bangi ki kum hap pembong pol ya kata ka banga ngam le pen mane kata ngale mar balai bagi dang dei ta kum ka kendau amen te ke banga nga ong epi bahang di bau jisu ong mo ujis podong komno yenwe jisu la ong hu ka bar puwe la da mi man ban long jana to kilit no to di no ike ru kat ke be mi don to aru ha ke baduk min yo ik jingkan show ti beneng to wan bu ru yang henry tau samla ulas ngaus ula yas ngau ya kata ka tien ula let no ngausi na ba udon shibun kispa amen dan shibun kispa takada ka banganga ong ya pi pun sin ublehi haka jingim jingi ladangi kop sarong ako to benta ublei jingim penyat be ingi haka to benta marba uni urus pa mo wangal ale lu kini ke baro hada yu klem shim lale mar lada ule ujin dalale di shishay ko to ka bawo jile di shay ko to ka spa ka jar jingu ban ai ya ki bad an ai ki pa ai kumno ban ai ki baduk amen marba handi ufil na marbakati ban iya yu paramarjan ko ben iya di bonsin ki briu ki ong da ka shintur ngi iya ki paramarjan ka baka donu ko jingki kan iya bonsin ki briu ki ba ka banga ngai i ba ka tin ko jingki kam ya hap bat ka jingle ka jingki ka tin jumble ko ong kumno ka jingai klem ka jingle ka long ka bayap uni ruspa habala pen kendo iu balakren iu syapang kani syapang katika hukum kalapan snow si iu uklem feel tang hakate ba uklem shimla laban iu paramarjan ko ba iu ladi uklem shimla iu na ba blay latin ju hakatuhi uklem shimla iu what you blay ru na mar ba blay no labi iu no palat banenga kam dei pi ban yo yanga kam dei pi ban yo yanga u feel ra ko to benta banong tin blay ko men om mane blay thau hoi kani ke jingbo kani ke blay thau kani ke bushuna daga mau daga ding bushuna daga ni ka statue daga cement kitu baro kani ke jing mane blay thau mo re ka wi ke bentaru ka dei pa ke jing mane blay thau la dangila ik palat ya no nuru bani u blay kala dei hiru si benta ka jing mane blay thau si ong kumno ka jing mane blay thau kalong ba pila shu pelut por tang ha ka ban le bhabriu shu la pelut por tang ha ka ban fokus tang fokus tang ka riam ya ka bed ban fokus be tang nana shu ong no pila itanat pala de nu ka briu no bri pila shu mudur be tang kata kalau jing mani beli tau pila perkata ne ka spa ka hajaru kala de jing mani beli tau pila su sarong kop sarong ke jing snow ka jing so start ka jing piru kataru kala de hi kata ka jing mani beli tau teke ke panganga ong ya pi te la dala pen kundu ya pi ha ka ne ka por ka ba pen kundu ya uni ruspa ngan ong ai pi wat long kum uni ruspa la da pila ben ong pi la ben ong ngadan ha ka kunhun ka babiang ka baka jingalam ka babiang te lada la pen kundu pada pihak kan por bangangan ong epi pi ban I yo raja yo kwai la pen kundu ispang kwai ispang ka kiat ispang ka jinglim si ka jingto ya ya ka lok chung wei ka jing ka tarujur ka basikor ka jing ile ke ba pun rukam lada la pen kundu epi wat long kum uni ruspa wat long wat just no sarong hakat ka kerdan ka ba pipi dan namar hakat tuhi ka benta u bleaching uju tes ini amen uju tes ini tu matias yu Petrus mo ka mau tu benta matias Petrus mi it yang hoi nga itrai mi besai kelang berot kucunga amen te bun sin u bleaching uju tes ini u bleaching uju tes ini takadaw ngimla ban kop sarong bangim dan kami nuru ngimla balada lapen kundu ipi ya kene ke por WhatsApp ba uslim tamai unwan ben up da uslim tamai unwan dengan kala ka bamut uslim tamai unwan ngan ya su bagi bahaya sem jenga uslim tamai unwan dengan sapen tamai ka jingim jenga ngan jaseng ngan wat long kumta kamba ka jaru yang akan dikejaka kabangam shimla don por ka ban pungkoi igan diga jaka ramar banga bun kamah ke jindwai babun ki wan babuan doai haga diga jaka kabanga baju doai ni pemuat peran marman ka singa don shimla don por haka wigi singi balawan uni sim tamai ngalawang ke ningan pungkoi na kanin maron sim tamai umen sim juble ukren kene po chunga ong kan balai bajenda abda wan uslim tamai ban pungkoi igan diga jaka habala i bakadai ka bajakalia ta pungkoi no kata kawan ke jing pengkedo kanya po jonga balai bajenda apa banawan utau senam tamai
nene dan bagi beri ki ba ongken ba ngan long betik kumbalong utu dakai halor jong gading pena ngan kala ka bamut bet dalajan yap kem nyimla ban penia ban long kumbalong uni urus pa mar uni urus pa uya kondu ijisu haka momen ka bakat du umdei kumangi nado ka bangi dak kena la da daily bangi la ki kimi pa cungi ki balalong kristan lupa ngela yo lupa yu Jesus Christ ta habala pen kondu yangi what up baus nam thamai an wan ba pi pen kala ka bamut pada lapen kendu ya pi haka ni kapor kapop ka ba pi pile ka ba pop ka ba pi pen small see you play what up baus nam thamai an wan ba pi pen kala ka bamut long kum kan dikan nong samari long kum kan dikan nong nong samaria mo kan dikan Yohanes kan dikan Yohanes kan nong ka ba sa ka dekat ka ba nyoma Yohanes kan nong basau ka dekat ka ba nyo ka ba keren mo siapa ka nong samaria ka ba kam don ya ka hukum haba kale ka pop ka sang ka klim ka to ulok jingki wei haba la pen kondo ya ka o Jesus Christ jingu pen kondo ya ka come up kam pet no kumbalong uni urus pa haba la pen kondo ya siapa katahi ke ba ule pet yam rem no re ya kan ni ka bri par ka ba khalam sham la dan ya ka hukum ka bam dan ya ka hukum haba la pen kondo ya ka kluai ban i no ya utu ulok ba de jingki wei kaklim perkat baladangan i yo ni ubrio kam perkat ba ngan manuan besai nga manuan pecai nga manuan ri banda man sumari nga tela da pigi kenteru haga ni ka por la pen kendo ipi ba pipi sim yo lok jingki we ngan ong epi pi ban long kum kan ni kan nong samaria pi ban pen kala ka bamut no bat piru sunrang lada pi la pen kendo haga ni ka por ba pipi julet ban penjat ya ka yin ka sam jono pilet ale le to hakikam ki jam ne hakano ko benta piralet ban pen armet ya man ka kentei la dala pen kendu ipi ya kan ka por pide ban kala ka bamut kumba kala kan ka nong samaria markani kam padan ka hukum ru ka kala ka bamut re uni un barus pa udan ka hukum re tre ka ban kala ka bamut wat longkum uni rius pa re longkum kan ka nong samaria what up ban wan usnam thamai ban kala ka bamut long kum kisan ran jung Jesus Christ ru ma kisan ran jung Jesus Christ ma haba ala khot yaki kim tip mo katuka business ke jungki mo kim tip te la ke lakan ke bancai ki ino tela da don ha preng jung pi menta pidon dia ka calling ka bau blei ukwa ban ra ip wan pendon kami pi lada lau blei la pen kendu ipi ya kan de kapor wat perkat banga dei bom nang bom start wat perkat up anda la don na one code up anda pin update ba andala kam clear ka perthai andala kam ja ka ini up andala ublei ula kren bahaya ngati ngan salit ban pen kendu ban let ban senengi kitu bri balik bom dei rengangan ong ipi lada hapo ka jaka ne ka kalia kono ka benta ka ba pipi chok lada ki bri ki le ka bom dei what up hakawi gaski bom dan bri pinlet ban sedeng ban karawi ki lada ki lale ke bom dei keren be iki hakatu ka benta khnang ban yo ban pelai ka ben sim ka junki what up banasai ka ban wan namar kana shahi kan kuslai ka banasai ong ka tin ka jong ublei tingan ong ipi ya kan ka por ba what up ba usnam thamai unwan ba pipin pen thamai ka jingim ka jongpi padala pen kendu ipi ha kan ka por ki pop ka sang ka ba pipi le what up ba usnam thamai unwan Henry tu kala ka ba mut no khnang ba pinang yo banang pinjana ha ka jinga lenti ka jongpi khanang ban kot sha ka ta ka thong ya ka ba ublei ubu yang aba de pi tangkat ni ku blei shibun ka jikai ka de ka balengkot te ngan ye join pat ha ka wei pa ka video te tangkat ni ku blei shibun tu blei ka jingsu kun kur ku ipi ba tu long ro ka jing kur ku kham tam she ki tu ke bom pat te ba uji spread long try amen.